Ki bor synshar ka South West Garo Hills District ha ka 11 tarik Rymphang ki la rakhe ïa ka sngi husiar bha ïa ki internet lane ka Safer Internet Day 2025 ha Ampati, ka nongbah jong kane ka district, ban ai jinghikai bad jingpynshai halor ki jingsniew bad ki jingbha kiba wan lyngba ki internet na ka bynta ki nongtrei sorkar, ki nonghikai, ki khynnah skul bad ïa ki riew paidbah. Ki stad bad ki riew shemphang na ki tnat treikam ka sorkar, India Electronics and Information Technology na National Informatics Centre, ki la wan ban ai jinghikai, jingbatai, jingpynshai ïa ki jingbha bad jingsniew kiba wan lyngba ki internet. Kane ka program ka long shi bynta ban pynshai paidbah halor ki jingtip bad ki jingïada Information Security Education and Awareness, ISEA, na ka internet. La plie ïa kane ka program ha kane ka jingïalang da ka Hema Nayak, IAS, Deputy Commissioner kane ka district. Ka phang jong ki jingkren ha kane ka program ka long, ryngkat lang ngin pyndonkam bha ïa ka internet. Ki ophisar rangbah na kane ka district ki la wan ban shim bynta ha kane ka jingïalang ha kane ka sngi.